Yero itrai sesin pat ngai kuble pi baro ha kerteng ka batiang tam ka jong uji su te kembang ala ong ye pi mata singan ai ka jihi kai chapi ka bayde pat ni day ki nong yai lenti pilgrim te kum ki pilgrim ni don kam ban tip ha yakane ka ba kum ki pilgrim ka ai ka ba ki don kam ban le te ni day ki nong yai lenti pilgrim hakani ka perthai bangin let sha ka we pat ka balong ka snong beneng amen yakani ka we nginom klet ba kani ka perthai sngi ka bangingi shong kadai ka perthai shong yeng basa ka batang siteng por ngen shong hakani ka perthai dei nama kata kadaw ujisu ulayat ho lupa hakak tien ka jong u ka bangin ya phai lang bat nga yo anis kalanong ka ba khat saw ka dkhot ka ba ar ayu ka bible ka ong ha ka yeng ukpa jonga don bon ki pulit chong ne lemda komta ngalayat hu hapi nabangan sa let no ban kre ka jaka ya pi amen uji su ula dap yat hu lupa ba ha ka yeng ukpa jonga don bon ki pulit chong ne kabamot habning don bon ki kamra don bon kata ka kamra ka ba ublay ula pen kre na kabenta ka jonga bat na kabenta ka jong pi amen namar kata ngin om klet ya kani ba kani ka perthai kadai tang ka perthai yeng chong basa utrai jongi ujisu nado ar hajar sene menchua ula let ban kieu shabneng ban pen kre ka jaka ka ba bahatam na kabenta ka jonga bat na kabenta ka jong pi te hapar khat pi kata ka jing pen kre ka jong ublay na kabenta ka jongi ka jing pen kre ka jong ujisu na kabenta ka jonga bat na kabenta ka jong pi nado ar hajar sene menchua kamut ka jing pen kre kam desho ka jing pen kre ka ba malumala handai ka jing pen kre ka long ka ba bahana ki ba bahatam tigai ka ba ngaku aban ong ya pi hato pi pat hado kat no ka do no ka jong pi ka pen kre ya la de na ka banta ba pen pen sngo bha yo blai hado kat no pi pen kre ka do no ka jong pi na ka banta ujisu lada ujisu hado kata pen kre na ka banta ka jongi ula de pan syak yap halor ka de pnana banta ka jongi ula de ban syak lut na ka banta ka jongi plus nang ta ula let chabneng ban pen kre ka jaka ka ba bhatam na ka banta ka jonga bat na ka banta ka jong pi nado ar hajar sne menchua pi ju perkhat ne em ayu ka do nut ka jonga pat kan ai sha ublay ayu na ka jing em ka jonga ngan ai sha uta ubala pen kre yangi kat kita ki e namar kiba bon ngam ong ya boro kiba bon ki pen kre ya la di tang ha ka sngi utrai ha ki wei pat ki sngi ki klet no ban le ya ka mon ka jong u don lay kiba wat ha ka sngi utrai ro ki shulek tang ka sirngiu henry ka do not kam shimla don bat utrai ka do not kam shimla it lot tila da ka long kumta ka long ka aka ka ba no shiliang ka tarajur ka kraw palat ka jingit ka jong utrai ngi pat ka no ngi it yo utrai wat ai ba ka tarajur ka no shiliang rekat bangi la da ka bor ka jongi ngi tingim la bangin it kumba utrai it ngi hande ka ba la e ka bor ka jongi ngin ya le ba ngin pan bor na u ba ngiru ngin pen kre ya ka do not ka jongi ba ngin ai ka ba bhatam yo u man la ka sngi man la ka keleban ngin perkhat yo u kala don ka we ka por habanga shong kali ha ka si po ya tinga sngo tanat palat bangan sngap iki gospel song tinga shong hata hakali ngasngo kenja marwai ngatem no da ka jingrai gospel pawi bri pa urki shir kiranya nga ong si oye nga ba le kembali jia seng ong si ong kum tate ngap bet hadin pat ula ong si ong te ngapat ngalas ngo thaj lo ula ong si ong ngale no kum no ngajubab no kenyo u ngong te ba te ladangin ya tem ya ki gospel song tang ha ka si utrai bat ki kamru ki babhang ni le tang ha ka si utrai ha ki si po ya ngin ya le pop bet kat pamon te la da utrai jungi wan shaw ya pi yanga ha ka si ningkong ha ka si ba ar ha ka si balang te sha engin ya le tau breu ulong ani ko kong kata te ka long ka badai shisha
pilak keren ya kabadai kadai yang bangin pen kre man lakasi kadai yang bangin ya ro ya utrai man lakasi om ba kadok nur kajongi kan pen kre tang hakasi utrai ngin ya tem ya ki jingrai gospel hakasi utrai hakisi po yang ngin ya tem no da ki jingrai perthai kata ngalalap bun ba ki long yeng da ka baburam map yenga te hakasngi utrai larang step kilai tembe tang ki gospel song katba hakiwe pat kisngi kilai tem de ki jingrai perthai kamut ki pen kre ya ka dok nur kajong ki tang hakasngi utrai hakiwe pat kisngi ya le pop bet kat bamon te kalong ka ka bakla lada kalong kumta te ublei jongi ude ublei baba ha dok kata-kata ublei jongi ude baba ha dok kata-kata ulapen iya katakan nong lam lenti kabalong katakan tiket ka tiket kaba ngin let chabneng ka kata tiket kaba ngin let chabneng kaba ngi habandon kadai ka tien ka jong ublei ka tien ka jong ublei kadai ka tiket kaba ngin don haka jingim ka jongi namar pinda pe Jeremia kala nong ka bakhat wei ka khat ka balai ka ong kumno Jeremia lai khat wei maaf inga khat wei lai Jeremia khat wei lai nga bakla maaf inga Jeremia khat wei lai ayu ka Bible ka ong batu ong haki kumni u ong utrai ublei ki Israel tolong balatem uta ubriu ubom sngaw ya kaktien jong kani ka jutang Jeremia khat wei lai ka ong kumno batu ong haki kumni u ong utrai ublei ki Israel tolong balatem uta ubriu ubom sngaw ya kiktien jong kani ka jutang long balatem kabamot katikat kabangi ngin let chabneng kaba ublei ula ai ha uwe po we kristan kade ka Bible te long balatem ya uta ubri ubam puli kak tien ka jong ublei lenda upuli gomno unyo sngaw haba ula puli haba ula yo sngaw haba ula le ula yo ya ka tiket ban let chabneng amen de na kata kadaw banga juhi kai barabor ya phi ba puli bahai ka Bible pendap lot ya ka om tang hisien om tang arsien nganam bopot rekat ba phi dang em hakani sla jo ni ka perthai yai puli namar kan ne kalong ka tiket ka ba phi pendet shabneng dak ka ba phi le ya ka namar kata long bala tim ya ubri ubam puli namar lada puli komno on sngaw namar kata phi hap an puli bat haba phi la yo sngaw phi hap ban le ba kata ka dika tiket ka ba phi pendet shabneng te ka ba arpat kare ke ka jing ai bor ka sabut ban pensisya ka jing ai bor ka sabut ban pensisya ka bamut ka passport ngis ngau tho ka passport ka dei ka bangin let jing let na ka wei kari shaka wei kari te manga bat piru ngi hab ban let jing let na ka wei kari shaka wei kari ka bamut na ka ni ka perthai shong yeng basa sha ka ta ka shnong beneng te ban yo ya ka passport kam dei ka kam ka basuk ban yo ya ka passport phi hab ban da ya le ya ka hab ban da penbiang ki kot ki sla ki ba biang hab ban da yo ka jing pentik na ba phim don ka no ka dak sniu lan ne ka kam sniu kata kamot phin yo ya ka passport lem da phi yo ya ka passport phin omla ban le shaka wei pat kari hab ban da don ki jing pensisya ki kot ki bala ban shania ba pilong kita ki ba bet ban len sha ka wei pat kari kata kadeka passport ka ba kin jaman sim ka ba ngiru ngi haban yo kumba ki breu ki yo ya ka passport ha ba ki len sha ka wei pat kari amen te kani ka passport ka ba mot ba kini ki koidi ki bala yo lat let's say ki don ki breu ki ba le ya ka nu ka kam sniu
te ha baki don ya kan ka dak snew kim la ban yo ya kan ka passport hanela da ki dei pat kine ki koidi ki bala yo la ki la ban yo ya kan ni te nga bat piru ni long kita ki koidi ni long kita ki koidi ki bakin jaman sim te la dang ni la yo la ka ba mot la dang ni la yo la kamun ni la ban yo ya kan ka passport te ngi ya phai be cheka tin ka jo uble jing pen pau arpu wei arpu nyong jing pen pau arpu wei arpu nyong ayu ka bible ko ong bat dan lele kan om yo let besut shaka ka e ru ka bom khoi lani uta ubale ya ka jing ijli bat ka jing lam le hanrei tang kita ken kibala tho ha ka kitab ka jing im jong uta khon lang brat hang ni is ngau tho shai ba ki nong kam snew kim la ban yo let sha ka hima ka jong uble balai kim la ban yo let sha ka hima ka jong uble namar ki nong kam snew kin om yo ban let da le ru em tang kita ki bala yo ma namar kata kini ka benta ka ba para bor nga hapan kran ya kani ka jo shi ka jo om day ba pi pen sngo that namar ya kani ka jo shi ka jo hi ki kristan ki jule ya kani ba u blai ru u hapan kran chi kran lang ba ki shakri ki jong u ya kani ka jo shi ka jo ka benta ka ba ong kum no bat dan lele kan om yo let besut shaka ka ka bom khoi lane u ta ba le ya ka jing ijli bat ka jing lam le ka jing ijli ka no ka pop let's say ka jing bisni ka jing arsa ka jing pi hon ka jing kwan man toy ka jing thok ka jing shukor ka jing klemsi ka jing klam sang ka jing kwan man toy ka jing kita ter ki jing bisni ba ter ka ba mut ki ne par khot ki dei kita ki kam snew ki ba kum ki koidi ki ba kinja man sim ki ngat ba ha ka ne ka pop bon sin ki la long kristan da ki bon snam hen ki dang hap ha ka ne ka bentang bom don ya kata ka dot not ban le ka ba khu henry tang kata ka ba ijli bat la da ka long kumta pin om yo ya kata ka passport pin om yo ya kata ka jing pen shisha ba pi pin let shabneng pi hap ban long ki koidi ki bala yo la namar kata ha ka ni ka khlebat ka ba menta kat ba pi dang yo snowi ka ni ka tin la da pi snow tho ba pi dang hap hi pimpat la ban it iki ba shon ya pi pimpat la ban duwai iki tai bel snew na ka benta ka jong pi pimpat la ban le bha iki pi dang bisni pi dang lorni pi dang arsap pi dang sai la iki kmi ki pa pi dang don ka man sim ngau sarong man sim ngau start man sim ben breu man sim tang ban pet snew iki we man sim tharai snew lada pi dang don kum kita ong yo try ha ka klep matap yang ada kas na ba khoi ka jong men ai ngan long ka bala yo light no ai ngan long ka ta ka koidi ka bala plat no nang bangan yo ya ka passport namar tang ki koidi ki bala yo lat ki bala ban let chapo snong beneng hen ki koidi ki bom pat yo ya ka ni ka jing plat kin om yo da le ru en maka tin ka jong blek ong han rei tang kita ken ki bala tho ha ka kitab ka jing im u khon lang bram namar kata ai ngin long kita ki bala tho ha ka kitab jong u khon lang bram da ka ba ngila kela ka bamut bat la sat no yang ni da kas nam ka jong utrai namar bon sin ki di kristan hi ki banang le ki ba ijli namar kata wat long pi kita ki koidi ki badang syate haduk menta but kapor ban mi na kani ka perthai sngi ka perthai shong basa kalong ipor ibalengkot palat ya katarik om ju ya thu lupa ya katarik om ju ya thu lupa shuwa bangan mi na kani ka perthai sngi ban let syata syapo snong beneng day namar kata kadaw kak tien ka jong ublay kalayat ho lupa bangi hapan penkre ngi hapan syara ngi hapan duwai namar haipor ibalengkot namar om ju pentet lupa ya katarik ngi nambo pot ya kata le ki don katu kat ne ki briu shua bakin let ki latip lupa ki ong kata tarik ngan let la syai ngan selet no mai wat nom let yo shu la syai ngala julap ya kata henry solan sar kamlong kumta solan sar kamlong kumta bat ki babon hi kilet klem jing tep ha ipor ibalengkot teng kimpat yo ban ya shem bat ki parlo kimpat lapor ban ya kren khaddo bat ki bat it ki bathon kila ha ban let no ha ipor ibalengkot palat namar bakak tien ka jong ublai ka ong ba
onom don batip ya kata kapor ngin ya pet ayu ka Bible ko ong kam ki apostol kal nong ka ba ningkong kadukhat banyo kam ki apostol ningkong dukhat banyo ayu ka Bible ko ong ulaya thu te haki om de ya phi bantip ya ki om de ya phi bantip ya ki ya lani ki ayom ki ba ukpa ulabo hakapor jong uhi om de yang i bantip kak ting ka jong ublay ka om de yang i bantip han re ngin nombu pot ki don katuk ka ne ngalayu i kata te han re solon sar hi ha i por i balengkot iba ni haban mi no na kanika pertai na mar kata to ngin long kita kibriu kiba la pen kre man la ka klip mat ngi haban pen kre man la ka klip mat namar ngim tip yo ngi hab let no tang si bedru teng teng kibriu kidang ya kenduk briu menta menta kum ni tang poe ye kila let no klam tip ya kata kapor namar ha kapor ka balingkot ngi haban mi no na kanika pertai de namar kata kedau to syarai to duwai to pensengau bahaya utrai man la kasngi namar letse don kibriu kiba perkat om lele oh dang sengau klan dang sengau shat oh om lele ini pop ibarat ini om lele henry ha ipor ibalengkot ngi haban mi no na kanika pertai pat om don ubatip ya kata tarik kembang la ong ye phi ba solan sarhi bon kibam tip tang kat to kat ni kibatip kibangang yo asngau ki kamba ki kampla ba kiathu ki bahayeng ba iladap yathu lupa henry kata kamlong solan sar namar kata ha ipor iba khindiat ni haban mi no na kani kepertai namar kata long pi kita kiba syarai long pi kita kiba duai long pi kita kiba pet baha ya kapor ka jong pi namar phimtip lano phinlet na kani kepertai namar kata angin long kiba penkre klam mantat angin long kiba up ya uta unong wan xiao yangi klam mantat man lakasngi ngin up khmi ya u namar haipor iba lengkot ngin haban let no ka tiket jongi kade ka jamin ka tiket ka jongi kade ka jamin ka ba habdon unong ba kle ya ka jinglet lenti ka jongi ba uta unong ba kle ya ka jingyat lenti ka jongi udai u jisu u jamin namar ngi baro ngi long kinong kam sneu ngi baro ngi long kinong kam sneu namar kata ka tiket ka bangin yo ka passport ka bangin yo kedai bet tang lengba u jisu jongi ngini pet Yohanes san arpusau Yohanes san arpusau ayu ka Bible ko ang Yohanes san arpusau ko ang shisha nga ong shisha nga ong happy ba utaw ba yo asngaw ye kanika tien jonga bat ubanget ha uta ubalapha yanga udon ka jing embam jukut bat on wan hap sya ka jing penrem hanrai ulalat siliang na kata ka jing yap sya ka jing em aman tang ubanget namar kata nget yak e ka balat ho ak tien ka jong ublay balenga ong ye pi pule ka Bible kenang ba pin lap don ayu ha ka Bible balenga ong ye pi shi dukhat ruwan no mes hanrai pule lut ya ka kenang ba pin tip namar ba lem da pi pule lem da pi tip kum no pin nget pi haban pule pi haban nget wanong snap tam ka e ka bagi breu ki kren repet ya la deru pule ka tien ka jong ublay de hang taken ba pin yo nget bat ba on yo sat ya pida kasnam ka jong utrai namar utrai u ong kumno udon ka jing im bam jukot bat on wan hap shu ha ka jing penram ngi barok ngi long ki koidi ngi barok ngi long ki nong kam sneu ngi nom yo e ka tiket ngi nom yo e ka passport lamda ngi lang nget ha ka tin ka jong u lamda ngi la sha ya u ba un sat ngi da kasnam ka jong u lamda ngi la le lot ya ka e ka bala tho ha ka tin ka jong blai namar kata pi haban pet bah namar ba ujisu jongi ulong uta ujamin ya nga bat ya pi habdon kinong ba jamin bangin lat na kane ka bangilong kita ki koidi
kiba kinjaman siem hap bandon nong ba jamin lem da don kabamon ngi nampoi ba unong ba jamin ya ka jinyat lenti ka jongi udai utra jongi u jisu namar kata wat nam le ka ya ka tin ka jong u haba u ulakren le ya kata kenang ba un ba jamin ye pi ba pin yo man let sya kata kasnong beneng kabadai ma u kata ka lenti te ngini akren kendiat ya kini ka bentang ini pet Yohanes kal nong ka balai kadukot ka ba san Yohanes lai kadukot ka ba san ya kini ka bentang sa aji kai extra hang ni chu ai tang kendiat tang kat ban pen sngo tho ye pi u jisu ulaya tho shisha nga ong hame lenda kapat yo breu na ka om ba no mensim om la ban let hapo ka hima kibenang lemda ngi kela ka bemut on om la ban let hapo ka hima kibenang amen bat ngi hak ban pendap ya ka jing pen ngam om ngi hak ban pendap ya ka jing pen ngam om namar ka jing pen baptis ka thau ya ka jing kela ka bemut bat ka jing kela ka bemut kam dei ya ki khlong ki badang san benai riu benai la ne shi benai ar benai la ne hisnam arsnam la ne sansnam henre ka dei ya ubriu ubala sngo tho ki don bon ki breu ki bawa dong ki bawa nia ki ba ong te ki tu ki breu baro ki bompat pendap ya ka jing pengam om ki nya let lot chadu jok kata ki dei makna ki breu ki ba hok ru hanrai nga kwa pan ong ya pi wat nom bon jing keli habakak tin ka jong ublei kala kran shai le ya kata utip ublei ya kata ngam kwa bangan batai start mangaya kata hanrai dakak tin ka jong ublei ko ong bangi hapan pendap ya ka jing pengam om ngi hapan pendap namar ka jing pen baptis kam thau ya kaba ya ikhlong ibadang red mereka tahu ya ki beri balas ngau tho ngan sa aji kai extra chapang kani wat nom ngau kerki ba phem pendat ya ka jing pen ngam om namar ba ngakwa ba phin le onda pila ngau tho ngan sa ai phi ka jing kai ka balong pakka ka balong pura chapang ka jing pen baptis bat onda pila ngau tho sa pendat ya kata baka tin ka jong ublai hi ka ong unom yo i ka hima ka jong ublai haban khana ka bat naw ka tin ka jong ublai ka ong kumno man pulis sien tiếng cái chỗ blake ông lai san cái ông u jisu le ya tho shisha nga ông hame lam da kha yo breu na ko ba no men sim la ban lech hapo ka himau blai namar kata haban kha na ko ka mo haban pengam bat ban mi pat na ka ba pengam ngan sa ai phi ya ka ni ka jing hikai namar kan sakta e ka por ka ni ka long drong bahaban ti jleu ya ka tengan sa ai ha ka ya ka ba biang ka ba utrai un pha yanga ban kren bat ka ni ru ka de ka wei ka benta ka ba ngin lech shabneng ka ni ru ka de ka wei ka benta ka ba ngin yo man lech shabneng dah ka ba ngin le ya ka ni ka ba ka tin ka jong ublai kala kren ka jing pen i tho tang lada phi plai utrai ka jing pen i tho onda ngila let na ka de ka porthai ngila poi shakata ka wei pat keri hap bana pen i tho yanga ba dia phi ba ka jing pen i tho ka de ka ba phi plai ya utrai ngini pe rom kala nong ka ba shi phau do khat ba khandai rom shi phau do khat khandai rom shi phau ka khat ka ba khandai ka ong kumno bat lada mem plashna dala ka shintor yo jisu ba ulong utrai bat mem nget halaka do not ba ublai ula pen empat ya u na ki bayap on pen em yame bat lada men plashna da ka shintor ya u jisu ba ulong utrai bat menget halaka do not ba ublai ula pen mi pat ya u na ki bayap on pen em yame haban pla bau jisu jongi udai ubala pen empat ubala mi pat na ki bayap ka ting ka jo ublai ko ong ubala mi pat na ki bayap ni haban plai kane pla ha ki wei pat ki jat ben reu ki bam pat diang yo trai pla ha ki namarba tang kata kaba on pen itho yangi hakmat jong ublai ngine pe chu chu Matthias kal nong kaba shipau ka khat kaba lai pu ar shipau lai pu ar Matthias len nong kaba shipau de khat kaba lai pu ar ayu ka Bible ka ong shipau lai pu ar uno barote uba pla yanga hakmat ki breu ngaru ngan pla ya u hakmat ukpa jonga uba habdeng amen
bat uno uban len yang hakmat kibreu ngaru ngan len ya hakmat ukpa jonga ubah beneng. Amen. Namar kata pla ya utrai hadok kano pi pla ya utrai. Pla haba dai por bat plaru habam dai por. Wat nom le rai namar ki don kibreu ki bas ngole rai ba yo ong kini ki bele bahok. Kini ki le pastor ki le nong yalam. Wat nom don ya kata men sim le rai na rapi le rai u jisu un sa le rai man pla ya pi hakmat ublei pa jungi ubah beneng. Ngai ngoi utrai nga pla bed. Hayeng ya breu ru pla hadukan ru pla halenti ru pla hayeu ru pla kat habang adon nga pla ka kerten ke jong utrai. Ngam ju pen leno dei namar kata kadaw ka tiket bat ka pasport ngalayo lupa. Ngalayo mat beneng nadu nang ni na kendaw ngadap da ka jingsuk ngadap da ka jing kemen don jing khuslai ha beneng jing bagi jing le ki babo namar bale namar bangan not ban pla namar kata nga penslor ya pi pla namar tang la da pi pla on pen itho ya pi. On da pi poi shata. On sa pen itho do jisu hakmat jong play baki ne gide ta ki ba pla ya ki bam jul le rai na da pi pim le rai utrai. On nom le rai man pla ka kertain ka jong pi hakmat ublei upa jungi ubah beneng namar kata wat nom le rai man pla. Haduk kat no pi ju pla. Yit bahaya la dia haduk kat no pi ju pla ka kertain ka jong utrai. Hato pi bo pot ne pim bo pot lada pim bo pot ublei unom bo pot ya pi on ay ya pi ka beneng nadu nang ne na kendau. Amen. Ngilong kinong petwir hakani ka pertai ngilong kinong petwir namar ba kam dei ka jaka syong sa ka jongi ngilong kinong petwir hakani ka pertai namar kani ka pertai syong yeng basa ka batang sipor hanre ublei jongi ulong ublei ubabha ulapha ya utrai jongi ubalong ujisu ulapha ya utrai jongi ubalong ujisu kabamot ya kita kibanget hau la ai kabha ha kita kibanget ya ujar kat kibamon ngilong kinong petwer lada pilong kita kibanget wat lada ngilong hakan ke pertai kinong petwer kabha lada ayangi lengba ujisu te jar kat kibamon jar kat kiba mon kiba la ban pediang yu namar ka bha ka don hakakti ka jo utrai ka ba un ai ka ka bha hanga bat hapi bangin yo ya ka benta ka bha syaka snong beneng namar kata wat nom klat ya kani ka wei bangi long kinong petwer yo pim dan jaka onda pilet nang ne om dan jaka ya pi henry ya kita ki banget hau jisu ya ka bha la dep ai hanu la ai hau tra jongi u jisu namar kata jar kat ki bamon ublei u ayangi ka mon ka ba light load. Amen. Te kajing ya kajing let lenti sun kajing let lenti sun ngini pet kajing let lenti sun namar kin don ru ki ban mat ya kajing yap kajing let lenti sun ngini pet Thessalonica kalanong ka ba ningkong Thessalonica sao khát nhiều ayu ka Bible ko ong onda kumta mangi ki badang im yang bala pensa on rongno yangi lembat ki ha kilo yang kabane shem ya utrai hasun beneng de kumta ngini long junom lembat utrai ka jinglet den ti sun kabathau hakas ngi jong ka jing rongno namar kin don ru kibrio ki ban ommat e ka jingya namar ka por kala poi ba utrai jungi unwan bat kan sedon ka jing rongno namar ka tangin pet bhaman la ka khlemat namar kumbang ong menne bale se piper kat le la kale pop menta mele ran sakala babut pat shibet hanre hai tu ipor iba pile pop namar ka jingrong no kadebe shiklep mat nadu mingi shadu sapngi la da hakatu ka por ka jingrong no kan wanja ka bamut la sha e yepi bat la da la sha e ka jinjinjar ba kan long ya kita ki bom shem la sha rong no namar kata ki bom ma e ka jing yakin hap ma e ka jingrong no bat la da ngile ipop ibaret baret ka bamut ngin sha e no
Namar kata tu ngin pet bah man la ka khlemat. Ngin pet bah kum no ngi ya ngin pet ngor bah na do mstak ha ngi ke plet jing mot iki eki ba bhatam khnang ba ha ba ka jing rong no kan wan ka batang si khleman phin ya yo banta ha kata ka jing ya lenti sun ka balong ka jing rong no namar kata pet bah long ki ba janai le ya ka mon ka jong utrai khnang ba kan wan ra e ka jing kur khu ha ka jing em ka jong phi amen ha kata kari om don kam dawai yada ha kata kari ka balong ka snong beneng om don kam dawai ban yada ngani pe jing pen pau arwe ka dokhat ka basaw jing pen pau arwe ka dokhat ka basaw ayu ka bible ka ong ubleng on nyat no ye ka jing jaw ummat baro nak mat jongki bat ka jing yap kan om long show lem ne ka jing ngau si lem ne ka jing yam lem ne ka jing pang kan om long show ha kita kiba ha kita ki eki ba men shua ki la let no kita ki ba men shua ki la let no amen kat no nga perkhat ngas ngo enjoy habang perkhat ya kata dur jong ka beneng nga perkhat ngong ani ka do ka long sha ka ba kamen om don shu ka jing yam om don shu ka jing ngau si om don kam dawai jing ya da shu ha kata ka shnong beneng ka ba ngin saya let nang ne ngaju ong ye phi bangalamat beneng nang ni na khando renga ne thu ye phi wat la dang alamat beneng nang ni na khando ki ummat ki dang jaw balai ki dang jaw naman na kamanta ya la de te ngala hon kan hare habang adwai na kamanta ka jong phi haba phi adwai haba phi request phi apang phi sitom nga haban yam nga haban ot nga haban cha jingen nga haban cha sitom namata ka yeng kasam namata ki lok ki jor na kamanta phi ki khon ki jong ublai ki ba ublai ulo ai hakak ti ka jong a kiba bon ha ka diga YouTube nga don ka jing kitle ban duwai na ka benta ka jong phi la shisha nga la mat ka jing suk ya la de henre na ka benta ka jong phi ngam pat chong suk hado menta henre ha beneng ngim don kam shu ban khu slai em tang ban shu mani shu ya ro shu enjoy ben hatu phim kwa ban poi sha ka ta snong beneng ka ba om don kam shu ki jing om don kam shu ki aka par khoi tang ban shu ruai tang ban shu ya ro lada hang ni ha perthai nga perkhat kat ni nga enjoy nga perkhat ha beneng lei hadu kat no hatu phim kwa ba phin poi sha kata ka nong beneng namar kata ai bangin le ya ka ba ka tien ka jong ublai ka kren ka pisa phi ha ban pha lupa kumba ha ba phi let ban chong sha ka wei ban let sha ka wei pat kari na ka wei kari ban let sha ka wei pat kari phi ha ban tap kapisa pi haban tap kapisa na ka mata ba pi booking ki flight ka ba mot ba phin le cha beneng ru kapisa pi haban pha lupa kan mau ya kane pi haban pha lupa kapisa bat ngi ne pet Matthias kal nong ka ba han riu ka khat ka ba arpo Matthias riu arpo Matthias riu arpo ka ting ka jong ublai ka ong kom no Henry pinek kensiau ki spa yala de happening. Hakaba kambam lemne ka knyang, lemne ka sarang, bat syakaba ki nong tu kim pen pai lemne kim tu. Amen. Kapisa pi hapan pa lupa kapisa ka balong ka spa ka ba kenjob neng ka ba man ba pile ikam ibaret ru ikam ibabha la kensiau ka spa habneng. La kensiau ka spa habneng. Ngaset pet bah, ngaset pet gini gibriu haba kishna ki yen ki sem ngapet ipara jonga katno ida pen internet bahaya kamera thia ka jong ina marba idon chibon ka pisa ipen internet bah ka kamera thia ka jong ida pelot da ka pisa la jong ban shna pen internet e da kamera hoot ngam tip mo habdeng tip ngidon la ki jong ki yeng ne ngi habani sa lang ngam tip hande ka ting ka jong play ko ong don chibon ki pulet kamut don chibon ki kamera kamut ngidon la ka jong ka yeng ha ka jing sngo thu ka jong la da kam dai map yang nga shumut dor kumta tenga perkat kat kum bangi pha ya ka pisa sha beneng kumta on snap pen internet la da hang ni ha perthengi kwa ba ka yeng ka jong ka long ka ba internet bangi ni snap pen internet ba te kat no sha beneng lei ngi dai ban yak ken show ya ka pisa ban pha lupa sha beneng bangi yo ka yeng ka ba internet ka ba I hun shisha ka ba ublei ula pen shna na umda ka jongi nado arhajar sna menchua ula lek nang cha te ban pen internet ye te ki kamera ki jongi ngangat ki kam ki ba bha ki jongi ngangat ki kam ki ba bha ki jongi ki bengi le man la kasngi ka ba mod kata kas
pa la kun show ha beneng ban pen internet ya kita ki pulet ki balong ki kamera ki ba ngin shong amen te ki jan ki nep ru dei ban pha lupa ki jan ki nep ru dei ban pha lupa ngine pet Isaiah en riu pu wei shipo Isaiah en riu pu wei shipo ki jan ki nep dei ban pha lupa ngan shat kemen ha utrai kemen sim jonga kan kemen ha ublei jonga namar ula penkop yanga da ki jan ka jing pen em ula pen long yanga da ka jan ka hok kumba unong let kurem usin yalade da ka jing sen sentiu bat kumta ka nong let kurem ka pen internet yalade da la ki jing dang ki jan ki nep ni haban pha lupa ka jan kop jong ka jing pen em ha ka sngi ka ba phi la yo trai la pen em ye phi la pen kop ye phi da ka ta ka jan kop ka bale ka jan kop jong ka jing pen em ka jan kop jong ka hok ka ba phi yo men ba phi pediang yo trai jong ni ka but ka jan ka nep ni la pha lupa de na mar ka ta ka taw ha ka por jong ka jing rong no kini ki jan jong ni kin sa shu hap la ka hap on sa pen kop yengi da ka ta ka jan ka bale automatic hi kum to on sa pen kop yengi na mar bale namar ki jan nginom phong shu de kini ki ju ki jan henre ya kata ka jan ngila de pha lupa ka long shisha ka ek bas ngau tanat ba ngin phong kum ka nong let kurem ka mut da ka jan kup ka ba le ka ba pernai ka ba itanat amen ka jingbo jaka lupa ka booking counter ngala ban ong kadang pli hadu menta ngakwa ban ong ye phi let booking no la da don na pring jong phi mano hadu menta phi ngau tho phi la long krustan henre yo le sedang don kitu ki ki bangala kran na do menne shekmat yo le hadu menta phim pat le ka booking counter kadang pli hadu menta yo la badir no ong ye phi ke let booking no kloi yet bahaya la di don na pedeng jong pi haduk menta phim pat let booking hap booking ba phin poi sha pedeng mat ngini pet ya kata ar korin henriu ar korin henriu ar korin henriu namar ar korin kalenong kapa henriu kadukhat kapa ar namar ula ong ngala shashkor ya me hakaya badiang hun bat hakasngi ka jingpen em kalawan yarap ya me hakmi mentaken kata kaya ka badiang hun hakmi mentaken kata kasngi jong ka jingpen em menta kadang dei kaya ka badiang hun ondala let na kani ka perthai om dei shu kaya ka badiang hun te kat badang don ka por let booking no kat badang biang ka por kat bakaya badyang hun kadang don nga ong ye phi phai no show try ki eke bangal kren na du menne let se phim pat le let no menta ban booking no ya kani ka ticket ya kani namar ka booking counter kadang pli hadu menta tenga nget phi yo jing kur khu ha kani ka singi lang ba kani ka khu bor to ngini let mani ai ngu e ka tien ka jong uble try ngadap dekat jing sngongu ka ba crown ma ka tien ka jong me ka ba pla ba ka tien ka jong me atrai ka ba penhon yang ngi ken ko pa bi try ji super ko ro jinga chim ti gi ko wan ki jong me baro ken ko pa bi ai ken ko pa bi kin sngo thok kum kin ya len ti pilgrim atrai ka e ka ba ki dan ka ban le ken ko pa bi kin le e ka ta atrai ka ba kin shong sa atrai ka ha ga jing dom hen re kin chong ha ga jing shai ka jong me ken ko pa bi kin sngo thok ba ka ni ka perthai ka dei tang ka perthai shong yeng ba sa atrai ka na ka ba ngi ha ban i no ha ko ka sngi ken ko pa bi ngi ni poi lang sha snong beneng ken ko pa bi e ka snong beneng atrai ka ri ka ba me ma ban kret na ba ta gi khon ki ti ki jong me try ga kur khu ki ki khon ki jong me ga jing kur khu blai ka jong me ken ko pa bi chim ti ki kur khu ye ki pendak e ka jing dan kam ka jong ki paro ki dan ha ki jong ki benta ken ko pa bi ngara kur khu no ye ki met bat man sim bat ching em ken ko pa bi ngara ai ti ki sang ti ki ba khoi ki jong me long bala kur khu ki ten ka ba khoi ka jong me yo lut ma me ka buram bar khoi ngapan kerteng ka ba thiang tam ka jong me jisu bana nazareth hallelujah amen amen te to ble un yo ban kur khu ye philang baro yaro itrai